Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Memorandum of Understanding. Ka New Trip Integrated Territorial Organization hagasimba ar ka khatlai tarik unailor arajar arpuar kalapun ko buram yau Babu Risakmen Romor Jones Dakar ubadai unohikai jongka Sacred Heart Boys Higher Secondary School Maulai Shillong ubalala ban Pynmih Paidbah ya ka got puli Physics Magic Book na ka benta ka jingmentoi ki khana school ki ba puli ha ka class 12 Science Stream. Uniu Babu latho ya kani ka kot manba ka jela barok ka wei gadang don hapadeng ka jingkhang dam na ka jingsha lan shop jong ka khlam jingpang COVID-19 kani ka kot ka bau latho ka long ban pensuk ya ki khana school ban pule bat ban sngo tho khambnia ya ka physics hagani ka jingpan ko buram la sakhi lang dau president ka hito uba don bok khar lambat ki wei de ki nongkit kam jong ka seng Ka Shillong Press Club ban pungkup buram ini samlarang ba chongka bri New Trip iba kerteng Risakmen Romars Jones Nakhat iba deiru ino hikai hapo Sacred Heart Maulai te ngi nak lian jungi ngi kwa ban pungkup buram sai te kai ko beri ban brief bat ngin supply arta di kot dap nota sio ka jikren nai ba in batai ba kunoi la ya lenti bat kunoi sai bin rio New Trip bro ko wai bo un nang Pynmih susu ki kot habaya day bat ki kena ki bapule haka kelas 12 bat kiwe kunjo tengi ngen ai no kabenta sei bat batai ba kumno ila ya denti bat kumno ila poi hadu kan ne ba ila pendap ya ne ka kot physics tengi kerpar na bor sarkar bat ne ki reushmet ki bala banyarap le mi kenang ba ila shu ban prinsipon ya ne ki kot kenang ba kan long ko basuk pan pensuk susu i khana school jong ka jela hi jong ko mathia bro ko iba la kwa ban pen keburom yang aku noi kai barang khana hakni ka kam thokot te kawai kan kong ka ba hoi nga de noi kai jong Sacred Boys Maulai ngalai kai ka physics antai jong ki science te hakjinya jong ti jong na ka dau jong balai ka jing kli ka bangat ho ene ka kot Kebanukong hi kumunong hikai ngi tua ban kena kele bah. Di kena kela le bah ya atat ke school jungi. But ka aim na ka objective ba balai ngatho ina ka kot na ka dau jong COVID. Ki kena jungi ngi ba kham tam gi kena kasi jaintia kan thabi garo ki de kena gi bodok. Te hakane ka COVID ngi ba ka smartphone minimum it costs around 8,000 above. The ban support you ka 4G lay hap thi di khat san haja. Tengi ba ke family jongi ke bang ke babun bait sau sanut popule hiang te ke lami ke issue ba teng ki kini ke phone teng ka kata ke connectivity le ka network kam shai te labun ki bang ngam yo ban connect ki kna school te kna subopli kala shusap ai ki kna bala ban afford ki kyo shakmat te ki basa asar ki yo the kamtam kena kibadai na than jaintia na than boy na than west pat kaleng jong state makhalia jingi kimyo kidunong tenga kumunong hikai ngashimi kane kasinjam ba hagata kapor ban kan pendat ka syllabus ru kesimpor bahayanga kumno ban connect have phone teng ka network kamyo tenga kumunong hikai hi ngashimi kane ka responsibility nadu kata kapor ka second wave jong ka covid hagata kapor pa hit tengah syangkop hayang ngaruh ngokok ngayo contract virus masa tu ba uneu covid ula pendik syaya kam khi khaba ya kam kinong kam nandu ga health nandu ga education nandu ga economics ka ta lot kam tam ya social mental jong khna school bar hoi ka wei wadi ngi noi ka ru tengah la syangkop bat ngala thok ngala sni bat me teng ka simpor ga hadu arbaji min step ban tho and solve ban pe ka ta ka kot ki balai hujat kat ki source ki bangaya mapule te ngala solve in got na to snam 2010 up to 2022 it is not only a self help book but it's more like a text plus solve and then with lots of example te kna ki ba ki bamyo la ban tuition kam tam ha kan ka covid kal khata sha ya ka jingyo jikot
ya kamai ke ji jong mi pa jong kila school jongi te pila ban pendon kami kena dak baru kena bela average tu ula ban self study kan subject namar ngada kan mau hi ngaru dei science student ngaru dei wan ga yang gesem ga badok masa tu ba how to write a book namar ka problems ka banga kum kena school ma tho ekne kum kena school kum no hai kai ke problems na list hai ki por ngal school te nakata kadau as a teacher pat na encourage ikna how ka kot kale se namar everything ka price kala kio andre nga kentu pi ban shim le se nga dei khasi pan kong ne ba ar ngam tep andre nga kentu ki wei ki no kai ba kham start shu ban nga ro ba kin tho ki wei ki kot kham tam ki subject science physics chemistry biology namar la pi pe che kerala tanal do ki jaka ki ba kham develop ki tho ki la jong te nga kentu ki wei ki no kai ki ba kham start ki ba kham sham phang shu ban nga ki ba senior te ban tho ki kot khna mai khna jini kham tam ki khna hinyo trap bakin yo yang ka bat ki wei khna ki badaina kum kerala pi ba kerala patun kilong scientist kilong ka pathai ni khaba ngadai pan contribute ka ai yai khna la jong shwa te pi ba kan ka kot ka teng ngai ka teng ka physics the magic book ngai ka teng ru ba yo le second ka kot ba khna ai ulong magician dala de yala de ai pi ban like coaching shwa tenga ko mo kai na encourage pi job like in coaching at least you read by yourself then only you'll become a good teachers a good doctors and so on and so forth then nakata kadao yale ngam julai tuition rajing em juga nado ka nursery up to MSc ngam churum kata ka tuition te balai ngala on thoi record ketika self study how ni fail rajing em ni pass and right kata ka jing fail kamot bak nim sange kalong tang ka jing pen kendet te na kentu ikna kiba shong class jol sign ba pen shimi kan ka kot kum kalat kum ko kabu pen le ba namar hangne each and every topic ngala simplified oversimplified nang ba ukna uba balonya gi jingmo chupar khat ukham du nai ki wero uni along at par with the rest of the students te mata ko ba ong ip namar ni kino kan menton budget du kum ta mo te ngala print ni kana 250 copies ne kong e ngamor ban peli kana ko tang school la jam te don ki perlok ngalabu e ka Facebook te gala pintu yang aban pin shishu te nga hela de la don ki demand they can reach me the la don ki demand obviously you have to print now ha parkhat I barok ka state ndai tangi ka school jami kana pang ang modamod ban parkhat bakan long in this way mo along by sop na tangi ka school janga ngamor le ta tangalong long selfish ak da kurkom te kwa ban yasam igiwe ikna namar la dai ikna popular hino ngi college ro ki dai ikna khasi jongi te na kata kadang parkhat baka 360 degree should be thinking ndai ba mang tang hang to itlio mo nei sa ku tang ta te la don ke demands of course tengah hap le baran kam noi kai dengan sa perkhat kata kum no ban yuan lat volunteer I got a very good response te kena ngalong I ga feedback ni don ga group ko ang ikna janga gi don ga group I ga feedback dai tang ikna ngala I kino hai kai ro kino kai bai kai physics te ngala le I ha ki lecturer ki ba lengi college as of now I got a good response the book is very good, very simple English and very simplified way. The hadu matang along niyo ika positive response, but ka encouragement na kiway kibom naman kulero. Takoy. Ka filaun mentions on the kador. Namar ka kador himanta along let's say kadang kansahir. Namar kumbong economics mo, supply is small, the price is high as of now mo. And ringa print tangar spasun pokopi. Ka tane ka paper, pilara pipe kam dai ka ordinary paper machine by a very good quality paper but the lamination ki khariji asan itu ki printing press khamte ba and la hata karpam kapa top quality mo then la don ki demand te kan lai don kam than ki don kam ka content mo ki jing tho rengela kan ka first edition makam la kan balat nampak kalau kum ka jar bom don mulu macam itna dhi kat ka bangala kat ka ba ka bot ka don mo te matang ashu ti hasko jeni ngali sijar sampau namar kitip ka dor ka quality paper ki shiko ki jingthor ki nga bet ngale ba ya kata perpom golong top quality handre suki kamat kan sayar ndala print bon namar ka printang ars thousand copy matala sispak tam kala like the maybe second edition will be the price will be maybe below 1,000 also but according to the GST kataro ma GST bitep ke jingram what
pan ubiru laki umta we have to go according to that how much I invest on it mo dengan dasim nong than de adu kata ka long ka market kaya cuma you have to think about the underprivileged students also tak we dasim bai chis nam khandai banai kalong bai ar saman hadu manta kalong bai chis nam shipho banai na tho ekne bat akapor banga mars high school na shong bai khop teng haduk shibejar ba jinga klub ban bam teng tengah ko bi ka thong ba 5 September ta ngamla ban plia ka santrik ka September ka teachers day ngamla ta ka shipho tering ala plia school teman ta kila khos ba kin ki sang alang teng lawan sini ya kana hi kalong totally based on personal budget ya kalau approach la you know mereka ke private property te ya la sekdan ka scheme ngam tip mo kata tengah show bayi dalam daya dan non ke private enterprise non stakeholders agane fully on my sole income katulak ka bangatang should divert sini kada ke lifelong journey mak yo kana iteng kata kesimjam ke banekong andra yang kerman ba ka second edition kadang bahas isu but ngamdai pan stop kerman mengenang syait nak lain an tho bah mengenang pulai bahas isu kamdai kan sangat tang ngai mak lai tong poma Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.